Upai ba ulo I gidinjat. Ya gajing persyang. Jong I Dr. Ricky Sengkon. Bat upai ba uyo I parti. Nama katang idan ya gajing kermen. Baka parti BBP kan jot don burung. Saisin kimin ikhlaw. Saisin kimin imau. Kublai sibon, kublai sejarmo. Kublai sibon ya piu saudara juga senang berkhma abla ini ya gajing kan beriang. Na kemudian jom nilang barok hak ni kapor. Te kublai sibon gajing don jom ti ka amin sim sibon yang ini kaseng. Hak gajing day bat kene kasih kementar. Te hak ni kapor gini yo ya kawai pat ka program ba kata kalong bagin yo iban pendeng yo buke. Te la kerpat di kong saralin kong set be wan sekmat ban pendeng yo buke ya balap ni kre hak ni kapor. Supaya sakti. Tokat bagi ni di nongkrong yang buke kita niat, dan niat harus kuat berpeluang ya kena kejinglah kena kapur. Saya simpat hidup dah kejing seukmen ke bakrau, ya ke bau beliau lah penio ni ya kena kesni ke bapernai, kesni ke bolong nyala benong kesni jong kejisa jin mau ha kadong bat ketemri boy jongi ha kaba Nimpoy perkat bangila ben pelong ni kene ke meeting ha kene ke sini ke pemerintahan nomor ba minin ke sini uslap ulawan ye ke ben hak ba ha ke jik bende ya ke benta ke bagi de ben pelong meeting le wadon ke jibu ke jikermen henry bleu la ai kene ke sini ke bapernai ha ke bangila ben lon lang ha kene ke por ten magata jua menyai sakmar kene ke jinglang ku penbot ye ke bai solar la kren lengkot Ai kublai saudara Jom Senong pertama anda baka executive committee. Ki bala ai ni gene gejaka. Haka bangila ben pulong ya kene gejingalang. Bad haka ju kopor. Ni piang sing bahai pi. Saudara bat di khat juga executive committee sya kene gejingalang jong ke parti jong ya kene kesni. Bat kum juru na ka matai ke dong penyat jong ga yeu. Le se haman laki yeu. Ka ba ni ni kamdan kono meeting. Pila banyo ya kejidon kam kejid penyat kum ke berkrong ke bai musur henry ya kene ke si pelapelai kerpang nak muta ben ploy kene meeting kublai sibun ya pi ya ke bapilasya ini ben pelong ya kene ke jingelang tena ketun ngiru hangne bangidon ino kam napo ka jirang circle ki bon nang te napo barni ki balayawan nak jaga bajengai banyak ai ya kajinya snokti
haka jingi day bat kani ke meeting kumlong iskamat ke meeting violation haka jingi day banjit ya unong yo MP ubala klat yang boleh lasim no ke jingi don jompi ka pensingai yang ini piang nomor kata aku kesen nang neno western repo yang pi baru kan bejer kata yang no ru piang subha kolom pi baru ha sekene ke jingi lang nyata ni iba tinukit kam WMDC jong ganong kram iba kitbor lang sim iba lang dekat lamban ni ha ni gasngi te piru kumjung ibyang siya kane ka jingi lang ha ni ka janmit ke mementa ni don ru hang ne tinon tikam besang smart iwe kong ibedei general secretary jong ka mahila party jong ka sen BPP bila pelai lang jong ka por jong pi benuan ni ai se piang se bhai piru kumju ha ni ka por jong women's wing mong kum kelas wama nang ta ni dan ro iwe bagros bar ibale restaurant jong ka sen ma piru kumju ni piang se kade ke jinyalang haka janbit jong kani gasngi nanta ni don ri iwe samlarang ba nane national jongi ba kitai dei timen basan LM thankiu I ba dor kal lem bangi ubre we urang ba jong do ba than ge jongi kajing don jong pi se kani ke meeting kan penio imen sim yengi du kumju nanta udon I president jong ka youth wing jong ka BPP jong ka Meghalaya Barokowe haka jing don jong pi kapan ay mensim yang ngiru kumju banayo ka mensim jing sirham na ka banda pantit yiga kam aga jingi dei bat kani ka sen gijongi ka menta bat kumju ki kuwe ka bangmla banjer kerteng namar la banjer kerteng lut ka por kan sim tengi yang sia bali pi baro sakane ka jingi lang haka bangin yo ay ka jing bin siai ku balong sakamat haga jingi dei bat ka by election haga ni ka ski ka menta bat kham tamere ko manglaong menne ya pi kinong wan yo ki paiba ki balewan hagni ka por ki bukwa ban sap ban baliyo sneu ya ka ai ka ba kinong yam jong ka sang kham tam I president baramba jong ni iba Arden Miller basayo mo I bide inong yam jong ka sang ba idon ni ai ka ban pensneu haga ji dei bat kane ka jilang do kane ka meeting hagni ka sing ka meta tenu kata nak meda jong piru asar nyeseu ya kaban piang seo ba ya piru habat hakabangi laru pun nyeseu ya ka jipin syai jong pi haka jingi dei bakani ka by election bat kumjoro nak meda ki wepat ki ba pun nyeseu ka jingi sawa tong ni syai sitom nimla ben penbiang ka jong jaga syong ka jong pi hapde ka jingi sit jong ka sni hari ka pat ke pi ba pi syalam bat ni sipor hadu bagila ban penuai ya kene jingilang ha kene kasi kemeta kedang de kene kitin ku kedak jong ke jitjang yang ilang baro bak ke jingai ku blen de ditor ko pi ha kene ka poro khot sundon ya iwe no kam jong kesang ka bakmat kum long I prosper renta tiang ba en ai ka jingkran ke jipesai ha kene ka por ko pementa Hello. To hagawan ng konge nga panpaw dikisu play to dandang kat bat ngilang baro bagin yo ban yesam lang kumli hagan ni jaka hagan ni jilang balapan baik the voice of the people party the kumjoro nga kumli chairman ba panya ye gari jilang but hagjo kaparu ni panpaw ki singo yo rong ba snong jong ni kapadar kma bela ai ki kentin priang sobaha bat ai kuplay ya ka party hibro ko bai ba kumjoro itu ki kentin priang ki jongpi ba priang sobaha bat ban ai kuplay yang ilang boro kuplay sibun play nang ran dekat bapi baun pinanga ban pentelun ni kam dam bahaga biak jong ka snong ka thau hibro ko bai te hangni idang ro yo president barang ba jong ka party iba aden baseman ipalong u presiden ba jongi bangangai ba baro na preng jong piru play kmi lenti pa pinyo slow ya ka jingkaran nai to play sibon ba aden ya ka jingdang nakat ka jong pi hagane ka shi taxi te hangne idang ro secretary jong ka women's wing
Dr. Bahun Ndai mahila mo ngim chuong mahila ibaklai Jerman subhawa domitau ini bagla marngi khop katanap jong kaseng kentai lale kata kabagi ang ke women swing ti dan hang ne kubli sibuni biru la pelat por be dan lang hang ne te komjori ba marbut hari balong presiden jong ke youth wing langka bat kini kubi ki samla ro namla banjar keteng lut merkapor ya kejing dan rekat ke jophi menta bat khamta mi bakit moi MDC jong kan nong krem ibala pelat por ban ya dan lang rekat bangi kubli sibul bakit bat ya boro kini kubli wang senran lang bangi nanti de selong bat ngai kubli kerpangru ipi boro kinokit kam jong kini ka jirang circle nadu presiden sekretari terter bat boro namla banjar ketenglut kublai sibu di baro nam ta ke baro kedi penbet tembiang kedi penkre ke jobi nagam ta ne ke ha ga ne ka siteksi te ke jin kublai ke bakam kerpang kalong ye pi baro ki paiba i wei pi wei ki beli dan saudong jong ke jaka ngangek ba ke jing wan jong pi wan da ke jing bi lenti ban yo sno wei nagare ka party Tegi priang subah berai kubeli pi baro, iwai pi wai, ki padam hene khmat, bat kumjuru, itu ki padam hidupan yo, ki pamla banwan hanne hajan ru, ki karpare ye pi baro, bakini sya skor sipor, pan yo sngowi di pensai, nagane ka jilang hagaba pensai yo sngo khamta mi pensai dai presiden iba arden basoymoy. Tu kubeli pi baro lalu ki longkami ki longpa ikon samla senrang kentai bar baro kibi dalang ini suai kublai kelong lang iki baro te komba kejulong nakaliang joka party nadu pengila seng igale ka voice of the people party lane ka VPP lane ka party pra ka ba filite paiba ka thong jone ka party kelong bangil wanra ya ka jingkela habang idan ni kada kathong ban wanra ai kejingkela i hapi teresitong terangkat bad presiden rangkat bad kaparti hibro kowai nilek keleng sarong jone kari kasih bad janjia bat kele gejala hibro kowai balek penshayu paiba syabhang ka jinglong jingman jong ka sensar khadar hopo kene gejala ka jongi tiki dandru kimak Kimbat kiba konsan kiba hakabai presiden insaai kijing pensai hapring jompi tingi lek keleng saudong markum ki paiba kiba long kitakin nong jit iki nomi kmat kiba ngela jit sisin sanslam lada kadai ke MDC election lada kadai ke MLA lada ke MP election niju jit sisin sanslam te khamtam mentang je keren khamtam me kabede peketik sorta ka jinji tung iki paiba iki nong mikmat idan ka hok bang intip ayu ka sarkar ka pentelun iki kam ke bedai bat ni paila paiba namar kanumkut tang ha ketu ka segi thabut lese dan ki basuthu bakla ban perkhat bandong ba ka jingjit iki nomi khamat kala abandai tang ha ketu kasgi bathap pi gabut bat ka jingkemen ka bakhadu kadai ha jau iki bun hanrei kamlong konta laka leng juga boy sudah people party ngelek keleng sodong keri ban pensyai pi ki paiba bangi ku ki paiba nongji idam ni ka hok bangintip ayu ki sarkar lele ayu ka sarkar kale katrai kata kakam kajam tolong kumdu pakai kepada pelong ye kebai sudah people party bahkan di biang semaran ru pembelajaran lagi rangba nasi khamat hot ke MP election ke dan ke by election ke ban salongsen hagabaka election commission negeri India kan sa penbanasan terekam daya tang kata bangiwan dalam tak kam election mereka badan kami kadai bangin pensutu ipi paiba kumbang keran da sikmat ia gara ka jinglong jingman jong ka sensar kadar ko ni ke jela ka bayi ke jongi
kejelap jungi mata kalayat la pembasan pusau teliki senam ngasai bun perang jungi haneng yem juya kam yikan maushu tegade gadi put sgau hane ka janme hane ka shitasi kalong ba ngin ya phaidi in kindep tiap nadu bangila yo iya la ka jong ka jalna ka bapura ila yat lenti mata san pusau teliki senam tenrai kat syakat cabangipa kini kejala jungi karang sedih. Habarok kiliang lagi ya keren kejala jungi kanangam. Berubah jong kini kejala jungi kenang ya kendu ikijing nakapor syakapor nabar bang ila bandong. Bakajing bombek kijing bombiang juga sensar kadar hapo kini kejala kabai kejungi. Cukup kipai bak ngiram ni terhok pekerja sengau. Saya sengau ini keren do presiden. Tengah tangkum kejingkiran matang. Hangni nak liang juga parti. Ngawandra jikijing ai kublai pi baro iwai piwai. Kiblai kersan jika parti nadu bengala sedang benseng iri ke parti. Kamtam nadu kene ke MP election ke beladap. Hoi hapo kene ke jirang. Isngau diau kindiak. Bangim sempat la banyo ya kejingjok. Napo kene ke konsumsi. Hagan eka election MP kepada nomor tang nang ni jirang kabangi kalam job hagan eka MP election kepada isatam kendiap dengan jirang natakan dongpo kalaban bat kalayum kra tang kita tang tiap hendai baralai puar teliki kesana baralai puar teliki konsumensi naki life penriu ni datang pot habro koi ketika Wanselong parliamentary constituency tehang ni hapo kini ke jirang konsumensi hari ke senang ke jumpi kita wan bangai kublai pi baro kitu kebeli kersan ni ke parti hari ke MP ke beladap bat kumjuru ya kitu kebeli kersan ya ke parti hari ke DC election ke beladap parti kerpa pi wai itu kebeli kersan bat itu keberang dam haki wai ki parti lani ki badang artatin ya kene ka parti ki baklampat kesan ki kirpani phi baya ni yat lentilang bat kene ka parti ke jungi ka voice of the people party namar ngin num yalam bakalaya phi ngin num set kalaya phi nabala seng yi kene ka parti ru kumagala karanda jakmat ban wanra ya gejing kella dai na kita kadang gi dan kamai phi wai laga pidai na po kani ke jirang konsumensi lani na ki wai ki slong namar bagre ke skiyo lese la bandon ki wai ki beran ki wai ki jakaru ri kita karpalang ye pi baro baya matang na ye pen skam ye ki jingmot ki jing perkhat begin ye na skam hitriang bangin nang yai kesan ya kani ka parti nang ni sakmat nadu kani ke MP election ka Bansalongsian ter hadu war popa kata kalong kecing kepat na kalian kecungi bat swabangan kono orang ngasungoban ai kublai biang yepi sasisir rengkat kijing kerpat yepi beroi wei piwai bawat kelep banbu yiki nongyalam jong kapati hakijing dua wat dum kelep banbu jing dua dengan tau presiden jongi badan dai namar bai bi semadan banlek pensangai keleng saudong ye gara kajing sneo lade ye kajing long jiman juga jela ban pensai pai ba ihap ban ma ya kajing ma krau mantap bagalong isa bergam isa kentho haki ba bodrukom keleng ke sukar pare pi pai ba baro mentang ye don ye kapon hakati ke jongi wat dum so pla ki priu ki ba persang ye kajing ba long bet ki bayai persa hadu kapakut dan rengi dayai karparu yaki wat yaki du ba persa doyap do emru baken kala kabomot namar habang itrai yaki kam dai bang itrai nam taban mentoy yalari ka voice of the people kami namar ba idan ger gathong ban wanra biang ban yoi biang yaki jala ba ye jungi bakan ya hagalanti kabakadai bakan ya kamtam hapo ki social media mentahari kisri ngai ki mi ki jat paki jat jing ten tho
kijai buat jabok ki pendilut ngelaban ong bagi long tik untuk sekan perjong perliur mah kidat nang ni kidat nang kai yujo beriau nak kaju ke parti ki penlek keli jikeli nak yo ki ha nak ki pai ba banong kalong kumno kasur sini uju parti keli parti lejong taruh miaro hi la kajong ka parti kila lelot jiki kam sukia boro retang kawai wa banyi tho yapi bangila syam keleng sorong jo negeri kasibe jungi habro lai po hulri utli ki konstituensi kasur jong paiba ka kerensa bat yong kumne yong ila raikut nadu ketika MP election pengindang yai kersan negeri ka parti bangin pendap jika ke voice of the people party baki ong bangin dah penjab hado bakita kira perca kena tengah perta kata ada ke sur jumpai ba dei tangi ke MP ke basalongsen ndai ter hado war pura ki ong namar bangin lakwa banyui ia ke dur ke batamai ia lakwa banyui ke jingkala kena kalian jungi ke pare di parok sesisir yang ini ya teresitom lang nani wai pi wai hapo kani ka konstitusi jiram bat kumyoro ya baro bayo sngau lembaga ni ka tendong jing pensaba yang ni teresitom lang kenang ba ngina bat pedolong ya ka thong ba ka parti ka bo namari ka thong bagi wanra ai kijing kala lemda dai ka ji snok tilang jo pi baro ki pai ba la banong bakan simpor dan dai la ramba pi wai pi snok tilang bat ka parti hapo ka jing lam jong presiden barang ba jungi dan jeng atut tien AUM bengin yoi ia to wai pat ke step ke bawah hapo kende ke jela ka pi ko jungi to boleh sibul ko boleh si hajar bu boleh sibun yiti ba prospar rentat yang ya kini dikentin ya ba pila ai hapdeng jongi kum ka jing pensai ha ka jing de ka phang jong kane ke meeting ha kane ke sni ni ya baro mangi ke layo sneo nginang ban perskem ni la ka jong nomrim ha ka jing de ba ka phang mama i la kren kham tam ka jing de ba ka by election ka bangin sayo sian ba ha kane ka por sei ban ai kuble e sibunyi phi terus paran ta tiang do pinang tresit ham ni ka kam hat mau beli na pensai phi kene pate ban ya ka pate ba ka jing ka bangila ban kondo ban turnya kira raidam yang ban penim pat ni kari begitu bendreu lembah kan ke seng DPP Voice of the People Party hak ni ka por kham da pen islam shu ngasio bahaw ban khot yai presiden ramba juga seng nong yalam kemat madu kadai kata ke jikwa jo di paiba paiba jo western di boy ni le kwa ban ni i di kmat jo ni ba arden bukan presiden jo ni ke seng bai non ka ai ke chingran dan mereka hak ni ka por Kesaya bang, I know I ibain kai ke por ke kulut, hak bain pedio siu, hap yang jongi lembah kikentin yang kebain saklek report, dapat ya iba presiden berembak bagi subawan ai kecil keren. Halo, cek. Bahasa ini sekan juga. Kamu ngomong kita? Penghai ini dia. Halo, cek. Te hakni kapor. Daga boborom yu chairman bopnya yang diga jingalang. Ba Anderson Rani. Soda jongkani ka snong hangni. Medan rekat pengi belai wi ka kentin pedang. Ba petal, thank you. Medan ru ya ki wei pat kinoilam joka party. Nadu i ba gross parent tiang. I belong u treasurer joka party. Idan ya i ba kit borlang sim belong u MDC jongka nongkrem constituency. Idan i Dr. Bahun Ling Doctron i belong i president joka women's wing. Keseng jongki longkemi hapo ka party. Idan i ba marbot har belong president jongka youth wing. Ki nongkit kam baro jongka jirang circle ki belong ni kapor nadu kilong kami bat kinong kit kam baro nganum la ban jer kelteng ya kinong penya juga ni yo ki bela
alat yang ikum ke parti bagian pelong yang ke jinglang ke board yang ke snong ke pelai trai chitom lang ban pelong yang ke jinglang ke job ba kam ta me ki pai ba ke ede ke joha ke pelong ke parado ke parasnam ke para kher ke parmer badle se ke parakul ke parakha ngamla kham dai ngo yu blai obla don rikat ba ke jingem ke joha shimet obla kershan bor baru bela don rengkat ru bat kajing iwei piwei yelong kumni ke bangilong daida kajing isnai kajing ai kajing ublei tingiwan hagani ke jaka hang ne hapo yo patharkma bangin wan ban pelong ye gani kajing lang patba hot ngine keren ru khindia nagam ta kane ka election shiteng samoy kaba lese nagaleng election commission of india kan sapan bana tenrei ka jingtmu ka jingi kum ki nongelam habang ilet kum ni keleng keleng kalong ba ngin pintikna ya ki pada nongkershan juga voice of the people party bagin snotho balai ki kershan ya ka voice of the people party balai phil ai ka jingkershan ngin kwa ban chuan nang ni tang ban pan ya ka ta ka vote nagam ta election Namar ngiladep Krenshai kum ka party baga voice of the people party kandai ka seng san perthei ka ba compare na ki wei pat ki seng san perthei hot wala dadan ki bla kno adin bala bana perthei bakan sami ka seng san perthei ka ba thamai kirani ki jingkan tho o ba kita hi kandai ki seng tet kalong ko balo tet aga polior wei balawan kalior pilai shaklau ban khetet bat phimla ban le khetet ha ka por talang kabamot bakini ki seng kimi tang ha ka por election la pinya sri mingi kum ki seng tet rengi la kren shai bangim dei ka seng tet nidan ya ka thong nidan ya ka nongrim nidan ya ka ta ka jingi jingai ka jungi bat ka jingmi jo ka voice of the people party kam dei namar bangi kwa bangin pentikna bangin dan ha ka por kamdei bengi perkhat nagam ta ka jingmentoi jongi nrei ka dei na mar ba ka don ka jingtawa jong ka por ngala kren ni kani haki babon ki jingalang bat ngan kren ru hagane ka por ka bamenta kala kampla bat ka bapinya pher ya ka voice of the people party ne ki wei pat ki party kalong babin shem bakam ju kham jakot bau priu ubala rem hak election on seng rengkat bat ki parlok ki jungu ya ka seng ka batmai ngatrai kampat jukham jakot empat jukham kan mau angane ka jela ka jingi ba ubri uba pat ba ulak kentai on seng pat ya ka party ka batmai un yo ru ya ka ta ka jing shania na ki pat ba bat ka party ka la yo shisha ya ka jing shania ki pat ba ka jinga linti ka jing kani ka peni ba ka ei ka bangi ngitmu kei ka bangi ngila rai bangin seng ya kani ka party hadin bangila ya snow ya ka sur ka jong upat ba ya snow ya ka jing ot ya snow ya ka jing ling a ya snow ya ka jing pisa ka badon ha ka jet men riu ka jing dei namar ka ta ka daung ila bu kerteng ya kani ka party ka voice of the people party ka sur ka jong upat ba bat kalapin shisha hadin bangila job yak election kawai hadin kawai pa ot hak MP election ngim shimala ban job bon ila job tang saumut henry yak jing shania bat yak ta jing menjur ke jong upat ba yak nongrim jong voice of the people party la yo I nadu ka snem ar hajar ar husau haga bagi pat ba hakani ka ri khasi jantia ka jing kila ai ka jing shania bat ngila job life ar nekin life nriu tali ki constituency Iwan hagani ka por, hagani ka constituency ka bangim pat shimala ban yo ya ka jingcho. Nreng itip ban na ka por siya ka por. Ki pat ba kinang ban pinkalay la ka jong ka jimot ka jiperkat. Daga ba ki pinsyong nongrim, daga ba ki bishar, ba daga ba ki asnawru ya ka jimpensyay ke ba kumkini. Lapin scamru ya kata ka jing shene jong ki pat ba ha ka MDC election house nem arbusan. Ngila kurup ya ka bor sin syarang te po KHADC. Ko ki pai babi namar ka daw ka jing perkat ka jing kum kinongelam
Kamdei bangin wan hang ni bangin ya keren betang ya kata ke election. Bangin wan ban pin thami, bangin wan ban pin beat ya bigi fight ba. Nriyong ka seng ka jungi ka seng ka ba compare ha ka ba nginum let show fight ba tang ha ka por election. Nringin let show fight ba ha ki por baro ki bangi don kamban let show fight ba. Ngin ra iki mat ha ki jaga ki bangi devan ra lagalong assembly, lagalong po parliament, lagalong po district council. Ngin mi siya surok la daga don kamingi bangin mi. Ngin tho iki city la dangi don kamban penher iki dagi city. Ngin le iki ta ban ngila peni siya ba kani ka party ka pher na ki wei pat ki seng san perthei. Bangangit ba mafi ki pat ba ki badon ha kani ka jaka pinmin jur yang kani ka jing shisha ba ka voice of the people party ka campaign na ki wei pat ki party. Ban ni don ni ka nongrim ka scam. Abang ni yeng ha ka nongrim ngim jut pet kat nongot ni don. Ni pet ya ka nongrim ni ya shakmat halor ka nongrim klem da pai shikadiang klem da pai shikaman klem da tinju kat nongi klan anrei ni let bet halor ka nongrim pilai ya kata ka jing don nongrim ka junga voice of the people party hapo assembly ni je bangin shong la ka jong klem penya sno bat ka sarkar lenim tre ru bangin don rin kat wat bat ki wei pat ki party ki ba don ha ka liang pursha namar ni snu thu ba yo ka don ka jing tingko bat ki nongrim ki ba ngi yeng anrei ni le hot ya ka kamram ka jing kom ka taka party ka badan hakaliang persya hapo parliament abangi ngile para po ngile penyelap election keladon kata ka jing persyang ban penting iki pat ba barang we pinjit ya ka party tang ya we UMP unle le ayu hang ta po parliament setang bun sili bam soat tiang reuni we UMP ji uklem penyaso sekaliang sinsya uklem penyaso sekaliang persya Henry wa yeng halo ka nongrim ban lek bani thu hang ti hapo ka dorbar ba parliament ya ke jing ki ba mangi kom ka jelang ye kendo ya ke jing ka jing kom ka jat mriu ka bangi kendo bat nget upat ba u don kam ya kata tinamar kata rangi wan ha ka por ka pementa kai ka bangi ni trang kom ge nongalam kalong bangi kwa ya pi ki pat ba ba pin chu krishan yangi tangda ka jing snow shong shit Ikwa mama hiki pat ba pinda snutu ka kani ka voice of the people party. Kay kita ka jing sandur ka jong ki nongalam jong kani ka party ya kita ki nongrim ki baki kilawan bani thu yangi. Balay nga jit bandon ka voice of the people party. But balay ngan bangi piteng bandon ha kani ka party. Kila dangi ngila snutu ya kata. Anam dan syuk balak ban penki ya ka jingut ka jiprkat ka jingi. Komalong iba gras paran tiang kiladan sibon gijing persyang ban pentami yau patba ha kani ka jela ka jing pri sibon gijing kentho players no sibon gijing kren ki nongalam jigi wei pat ki seng san perthai but pios no ru ka jing kren ka jing kai ga bangi kwa kum ki nongalam joga base of the people party kalong bama bhi ki patba Pini bandon ya ka bor perkat ka baklan. Ba pinang ban pinsyong nongrim. Ya ka jingkren ka jungi kong ka voice of the people party. Ya ka jingkren jungi nongalam jong ka Congress party. Ya ka jingkren jungi nongalam jong ka NPP. Ya ka jingkren jungi nongalam jong ka UDP. Kay ka bangi ngikwa ba pindon ya ka bor perkat ka baklan. Ka ba pila ban pinsyong nongrim. Kaba hilaban pin scam ya ke jingmut ke jiperkat. Kanamba anum don manu balaban pin ki ya ke jingmut ke jiperkat ke jing. Ila yat linti namar ke takatau. Nagawai ke jaga, syagawai ke jaga ban yo ban pin syai ki patba. Haga jingadai kajong ki patba bat ke sinshar kadar. Ni haban snoto. Kai ke jingadai ke jua unong shong shnong. Haga ni ke shnong patar kma bat ke sinshar ke kadar. Lagalong haga sinshar shnong. Lagalong haga hima, lagalong haga jelahi botoi. Ngadon kamban snutu. Ngi kum ki nongalam jaga voice of the people party. Ngi kwa ban ai ban pin kuk bor happy ki patba daga ba pin snutu shai ka ka taga sinshar ka kara. Ngi im hagari sinshar patba. Ngi im hagari sinshar patba. Kublai shibul. Te But habangi im maga sinshar patba
Ini ban snow turu ialah ka jong ka history haga jinga linti haga taka sinchar patba. Ka sarkar bilat kaba sinchar ya ka pertai barok kawai. Kaba kalami ka jing ong bagasngi kamju sep hapo ka hima bilat. Balai kami kani ka jingong bagasngi kamju sep hapo ka hima bilat. Kamut bakamdan kamit haka hima bilat. Henry ka patay bagata ka hima bilat ka yar ha borok kawai ka pertai. Kala sinshari ki babon bat ya borok kiri haka pertai. Kata ka ka hima bilat. Bat kata ka hima bilat kalala ban sinshar wat hakini ki hima ki jongi. Bat kata ka hima bilat ka sarkar bilat kamla klem da kentok. Kamla klem da penpau ya kani ka jing shisha. Bat kata ka jing shisha kalong. Bagi ong baga sinshar pat ba jongi kasi ka compare nagi sinshar pat ba jongi wei pat ki jat benriu. Kiyo i nama begila de sinshar ki babon ki hima. Kiyo i nama begila de ban sinshar ki babon ki jat benriu. Henrei ki ong hau kasi ka sinshar pat ba kalong ka ba compare. Balai ka pair ka sinshar pat ba habreng jongi ba ki wei pat ki jat benriu. Ka pair namar hau kasi ka bor ka ba haklido kadai ka jong upat ba lani ukon u hajar u bangingi ong. Kam dei ha u sim, kam dei ha u doi, kam dei hu sodar, kam dei hu rambashnong, balapin kop ka bor ka ba haklido em, ka bor ka ba haklido kalong ha u pat ba. Dei na marga ka daw u sosotam u pen kan mau yengi ling bagi potri ki jungu. Wang us im compare la dei u mau. Ya hima kit urit ukraw. Kabamut kadiga dorbar kabatung rangbasnong. Kadiga dorbar kabatung dalay kabatung yikteginong sinshar. Kadorbar kabamut uri upat ba lani ukon u hajar kumangong. Usim umla bansurahi kadbamon. Yaki rai yaki kambari ban pentulun kadiga dorbar kabaya tai kadorbar kabaya slok. Kabai shimi karai kita ki rambas nong ki sadar ki sim ki dei tang ban chupin telun ni kita ki kam ki baga dorbar kalarai kata ka dika sinshar pat ba kabangi ki kasi ngidon hendra ya ki jingya linti ha ki jingya linti kum ka jat ben riu ka jing snow tho ka jingi ya ka ta ka sinshar pat ba kum ka jat ben riu kala shong sting bat kala shong per hadu kata Ngin sutu bangi don ni ka benta ka kraw kum ki kon ki hajar lani ki nong shong shong bat kani ka jing shong sting ka jing shong per kala kta namar menta bun ki pat ba teng teng ni sngo bangi trot ni sngo bangim don ye ni sngo bangim kot bor ni sngo bangim la ban thau per thai namar ka kata ka jing penen kam ya ka ta bor ka jing kam long shu ha karukom ka bagade ban long Nyimpendan kam syu ya kata ka bor ka ikhtiar kaba kom ka jet menriu ngijubat naga por syakapor ngilai sting no namar kata ka tau ngilai sting no bat ya kata ka bor jong ngilai penno tangda ki cingmento shimet ngalamanong teng teng ngilai penno ya ka bor ka jingi hagaba sandur ka sinshar ka khadar tangbat ka bai tawai ka bai kok bai sla Bai kiat siteng bilar, bai piknik, kunta terter, nilai penno. Kata kadai ke tau ke berpelang ini, bangi kuat kan ban lek sigi pat ba, ban pen snow tu, ken mau ma pigi pat ba, pidan ye ke bor ke bakraw, pidan ye ke bor ke bakraw, banyak sandur, ya kata ke sinshar ke kadar, ba abangi nilai lek sigi pat ba. Nyelelek ban pensyai ke jimut ke jiperkat jegi patba ban nyelelek ban ya thu yegi patba ban nyela penyeng ya kene ke boys of the people party haki artli ki paya ki baskem upaya ubaningkong ude upaya jong ke sinshar ke khadar ke bakut krem ke sinshar ke khadar ke bakut nyenma ban kermen ye ke babha nagam tagi long dien man dien ke jing krem ke sinshar ke khadar ke bakut Ngena mala banyo ya ke jing shngan ha ke jing em ke jing krem ke sinshar ke karar ke bakot ngena mala ban kintiu ya ke yo ke kot ngena mala ban ra ya ke shong suk shong shngan tan mar ke tangila pinjeng hau to paya hau ban ningkong jong ke parti ubala upaya ubakong santam
baru tahu dia upaya jangan sensar ke kadar ke bekut. Nang tahu upaya baar, udah upaya jang ke jingong try ya kajing penskem ya ke hok long try kajing ikom ki try meluk ki try jaka. Ngite pagani ke ri kajing. Ngite pagani ki lom ki jongi. Ngite pagani ke pentor ke jongi. Kata kadai upaya ubar the voice of the people party kakak ban penskem ya kwa ban penskem ya ka hok long try ka jingi kom ka japre la ka kendo ka siap lagi kam ki jam ki jingi bat ki ki jing long try ki ba onom dan ki wei pat ki balak ban syukni na jubo la ka long ki marpo kendo la ka long ki wa la ka long yaki barok kiba ublay ula ay hingi kata kadai kabangi ko ban pensno syakipat ba ban ngelalet syakipat ba ban mangi kum ginong ngaram ngila sandur ya katakan nongrim ban ngelalet syakipat ba ban ki pat baru haba kila snow ba katakan nongrim kalang kabadai kila ay ke jinggershan bat ka jinggershan jigi pat ba kala penong ya ke voice of the people party bagalong ke party ke baklan Klem mapi ki patba anam dan voice of the people party. Dari namar kata daung i juang. Haka voice of the people party. Haka VPP. Amdan MP. Amdan MLA. Amdan MDC. Ubala banle trikli ya ka party. Amdan MP. Amdan MLA. Amdan MDC. Ubala banle trikli ya ka party. Ni kwa mapi bin snow to. Bawa people ay kajing kershan ya the voice of the people party. Mday mapi kershan makanu daw. Kamday mapi kershan mapi song shit ya kajing ruay kong deng kong na. Hendray pi kershan namar pi snow ya ha. Badai tanggini ki nongrim ki baga voice of the people party. Kala penyeng bangila bani isisha ya katay kalaway kabasyan. Nagbagi kon ki jonga ki jongpi. Kata ka bangingi kwa baga di bandrung hapreng jongpi iwe. Bada baga taga dan kadi bandon bitang gawi ka tong haga jingmut ke jiperkat jong kinong kershan pra. Ngi kwa baga di bandon bitang gawi ka jingmut ke jiperkat ha kinong kershan pra. Bat kata kalong bakum kinong kershan pra. Ang niya jirang constituency, anong po constituency, anong krem constituency, ang malay constituency, barakalang ini ka rikasi jantia ka ba ka jingi ka day bandon betang ka way haka jimut ka jiperkat jongki bakata ka day pa upra ureban job ya ka MLA election nang ni jirang constituency house nam apupra kadai tanga baga pang kabani day bantu kadai tanga baga pang kabani day banton haka jimut ka jiperkat kamdai pat na kawi ka jiperkat kadai bandon betang ta oh habang ngalik keleng ngayo snow ya ka jingkren jong ki breu ki bang barden upra hani on traibek tay jing snow tenak abaki ong gumta upra hani on traibek Hendrai ki penbuat pat da kawai ka kentien nadien ka basngo ko mathe pejak no penban kiong kumno pat upra hani on traibek tangba lada kamlong pat kumta tangba lada kamlong pat kumta tinggi ni kwa bagi nong kershan pra kim dai ban bu su ya kata ke kentien tangba lada kamlong kumta ngem dai su ban bu ya kata kentien ang met na do man ta em ka thong hi ka junga habang adon na the voice of the people party ka thong ga jingi ka bangidon na the voice of the people party kalong bo proud ban job MLA nang na jirang constituency house nam apo pra kata ka dai ka bangingi kwa babin snow Bani kwaru babin snow to kom ki nonggershan ki ba it the voice of the people party ala bibi jit ya ka party pijit namar bi i ya ka nongrim bat pishania hangi ki nongalam ki ba sandur ya katakan nongrim bangila jit ya ka nongrim bat ya mentahi ngin shania ha kita ki nongalam ki bala sandur ya katakan nongrim ka ba scam ka nongrim ka badan jinkerman bat kat ba kita ki nongalam ki dan yang scam katakan nongrim ngin ya ne ha katakan nongrim odon ki ba sedang ban kren ngalaya snow gini ki kendiat sni ki ang pisnga bang tu ba arden banang hate ban kalaktin min syau le ala uang ba pimdai ban pet tangi ka parti pidai ban pet yu breu
Ubriu ba parti kilong kum ki Aryang jo pisa. Hot nga ong kumta, nrei nga klem ong da kumoy pat habang nga kren mentaro. Nga ong menta rukum mga ong imdei ban syuit matla. Naman ngay iti bedan ki bri ki ba syuit matla ya ka parti. Hadin arpo laipo snamru syuit bet ya ka parti. Habang ka parti ka klem lei ka kenriak na kanong rim baga di bandan ru syuit bet ya ka parti. Nakatakaw nga jukren biriamo. O ngimla ban it ya ka parti kumba it yo pagi kon lani ka kemigi kon. Ngila ban it mala yo pagi kon. Ngila ban it mala yo ka kemigi kon. Ndai ya ka parti te ngi de ban pet ikinong rim ke. Dan ki parti kiba rim kiba dan haga takan nong rim. Kiba kinang alam joki kim dan shu akan ka perfei. But I kumba haba kilalek ringkat no ba kita kinong rim juga parti. Kita ki parti di kidang dan ken menta. Ndai ka nong rim kam di shu pat kat kum ka nong rim jong gitu kinong seng kilalek no na kanega sla perfei. Tikan toy nga bangan shu isa e kata ka parti haba kinong rim kim long shu kinong rim ki badai nadu kapor bla seng ya ka. Tingi kum kinong alam juga voice of the people party ngilek keleng yong. Bishar yang i nadu uar hupra balar bisham bangi bakla na ganong rim berat no wat yang iru namar ngim kwa yo pat ba bo chi mala yo to pra bodong namar bangi lai ton nadu pasdang o ngam tip shu pra bet em ya mentang i shania namar bangi pet bagi nongelam kidang don na ganong rim ya mentang ila bishar kila persang bale e ka babha ngin ailat nadu arpu pra bagin sinshar bat mangiru kum ki patba ki bala start agar hukum perkat ki bala yo bor nak tak jikai ngin bishar ken nyikini ngin bishar nadu ubarden bat kiwi kumno ki shakri lada ki la le ki la persyang ban le ka babha ong ngin dang ye ai ka jingershan ndai lada bakala tingin bread kata ka de ka jikai ka ji namar ka ta dang yong wat juit matla. Oh don kibang ongi te nado dang ret nado pori mei mi ite bas yukerchan kongres bet ban e ya kaseng kongres te ni mla sin i lama kongres haga por election syuken de kamen si ongi te ki bagershan HSPDP sin i kalama singken de kamen si kata kamlong karukom perkat kabade lada ka dei ni bingin yo ya ka sarkar ka badan ni ka jingkit kli ngidon kam banlong kipat ba kibasta. Tika voice of the people party ka kwa ban pin shy ki pat ba ka kwa ban pin snow to ki pat ba bagi long ki pat ba ki basta ya menta hingi snow tenat bagi bubun ki pat ba ko mangalong kila ai ke jingershan nga kamao habangi ni rai ka kerteng ji Dr. Ricky bagi pinakon ya ka Lok Sabha election bun ki kren konyo tan ki ong balik kali ka party kam say do ba kambiang namar balai Dr. Ricky Lepet tang ye MLA election sling klem la ban job la di ban ai do tu hi kami biang la di ban ai do tu ki ba kum kita ngi asno ki dan ki jia kren ndai mangi kum ki nangalam ngimpen snap namar balai ngi pet ye kan nongrim ke jong niu nangalam upara nangalam ujingi ubai don ringkat ban ye ka por bingi sandur ngim i bakak ta kan nongrim ju kan ga bakla ka ba kinriang lani ka rukom perkhat ka ba artatien ye ka kan nongrim ke jingi ngi shania bat ngi kwa ban ai ya ubri uba jama shki patba bada bangi lek shki patba ngi on watnom artatien pinum babe hatong ngim shimla ai mangi ka voice of the people party ye Dr. Ricky show patba yani kamane ni ai mangi kapati ni rai mangi kapati ban sei nama blingi la pinsyong nong rim baru pat ba ngel lek ban pin snow to baraga bakut ki pat ba kila pediang kem ya kran chu da kum ni kum tai kyong em ngen ai la bet bat te na kata kata ngir yo e jing job ka ba don buram ngila job adu lai pu an ka lai pun riu ban ngila tam adu lai lak tam ya ki wei kata kadai ka e ka bangi ngi la yo ya ka jing shania na ki pat ba bau pat ba la nang pen scam shu chu ka MDC election ngila say i kertong om ki kertong ki ba pau om ki kertong ki bali telun mu pat ba kidang kidagi kertong ki barang shumi shen ha ka jinga linti juki ka kampat ba tang ringkat ba the voice of the people party o don shibon ki kertong ki ba syakren ben uniu MDC jungi na po nang krem udah syakren ben haba wila election kia toleh di tang knara saat jumpa arden namar kapol ba dangdai ke MLA election MP election keleng udah nasna jonga usai penbat uniu kolong saat jonga usai penkit kia baban yo di mga kenang bangan lak ke terkong rendang
Ula syak kena budai tang kena ra sajung barden. Nang tau te UMDC job na po mau pelang kiong auto le di to kena le kai pop ji. Mar kim ki kena re ki klet ban I bo pat ba pet shu Uai to kertong jong ga VPP udai kan thei ne udai sunrang ki pet de hadon pra ne makasin tang dan pra la biang dan lig bang ni ba bali tu pra udum kum tu tapi kilaya ting bu udum tu pra nganong kum no ken hakapor te bot ban ya kran na kumai ngosong na tu pra ula pring na kata da ulong kum tu kila sia honno bat ngila job kat nyawat kat nyawat ngila job ki MDC mdai namar ba kini ki candidate jingi kini ki ba klan ki ba pawem dai namar ba pat ba ula jit ya kan nongrim juga party ushane hangi ki nongram ujit bat ngi kremle sting ngila jit ru kita ki ketong ki ba ngila pet ya ki lakila snutu na shisha ka nongrim but dai namar ka ta daw kini ki bri ki ba bar jonga jalaman ta ki clear Bon ki perok ki badan Delhi ki badan na po Calcutta nang ta na po Assam na po ki wei ki jwa kiong ke ga but ka ba pi ka voice of the people party pi penan kam ba pila ban te sang ye gini ki nong mi kmat ki jong pi namar ngi pet ka district council ka diga ba like lan barabor tang shufom isi menta hapo district council tang dru banai laki la ya klem ndai menta am don ngim don ga but bari ndai tang ga wei Kini ki MDC ji kitip bakam day bagi job big election nalati lani naga jingla ajongki kitip baga day ka jingkershan jong upat ba ya ka voice of the people party baka jing shane ka jong upat ba ya ki nongelam namar ka taka daw kini ki don ka taka jing yo kor baka jing buram yo upat ba habangi ngi pentulon ya ka kam kumta Kai ka bangi ngile ngi pen pai biang ya ga buram ga jo pat ba ngi pen pai biang ya ga bor ga jo pat ba upat ba kumulong ni upat ba nong kersyan juga voice of the people party udan halor mangi ngilong ki syakri ngi dan hapo naga taga daw pin iya ki nongalam juga voice of the people party bakiolong kum upat ba ngem dan kami yai na upat ba ngi dan kam bagi pai ba kin shu buram ngi kum kita ki syakri ki bangin syakri hok ndai banting Nrei ki party te ngatrai pis ngutu kalong kumno. Ladet ka por election ladet. Nrei ki pat ba nong people party ki don hakata ka kerjan ka baki deban don kum kita ki nong chip kum kita ki kenra ngilong kita ki syakri ki jong ki pat ba ban syakri ki lengba ka ka kam ka ke baki le pinshet. Baka dai ka ta ka daw ka ba penong ya ka voice of the people party bakala ban pentulon ni ki kam kat kum ka jing anglo ka jing jit ni ko abanong ka jing jit ka jong pi ki pat ba yau MLA yau MDC kam dei ba bi jit bu ni le persya yang ki nongalam lani ban ya lat ni ki nongrim juga party ka dei tang ka jing jit ba on pentulon lem ni ki kam ringkat ban ni ki nongalam ba ka party ban pen urlong ya ka jing anglo ka jong upat ba Lalu pat ba ulas ngutu pleng kata ka diga pinta ka jinga ngakersyan ya ka voice of the people party nganum da ku strike way candidate uban ya kon election nang ne na constituency nganum da ku strike way candidate uban ya kon election napo nagani constituency lakalong MLA lani ka MDC haba ka party ka pinyang ngan kersyan bet ka bumut ngi penlong ya ka party ka ba klan bat ngi penlong ya ka party ka badani ka por bat ni dek lakam ni sensyar ya kita ki nomi kemat ki ba ka party ka leci kata ka diga bor jo upat ba ka bangi ko aban pen snoto tidai na bang tangi lek geleng ban pen snoto ki pat ba ni kai syapang ka bor pisa hagi por min syuati ladam dan pisate mlong rei nadu pami ka voice of the people party ni lek show pat ba yang kan mau ko pat ba bait lara pidang jit namar ba piyo pisa Kandai ke jing jit, kadai ke jing syatit. Bat kenau we bala syatit, pin jam tau kalong beriu man beriu. Kenau kum ke chat beriu ngitip pangilong ki jing tau ke ba kodor ke jong oblei. Bat kum ki pat rungit kristan ngitip ba kata kalong ke jing shisha. Kalong ke jing shisha ke ba krau. Bat aga Bible ngila ban syam la ringi puli, aga sam ke ba kra. Hang tu beriu kliu oblei. Uang ubriu ulang ayu ba me kenmau yu. Ubriu ulang ayu ba me wan kmi yu. Mebu yu hapo kendiat yu blay. Ba me pin ko bor bun sin syar ki paro ki ba me
bu hakan ke pertai kata ke diga kerdan ke bau brio ke bau play u ayu brio hendrai na manga mapi ngi dip tap dorno ngi penno haga bangi chin no mikmat daga bangi yo pisa kan mau ngin herna kata ke kerdan brio ngin namla syu banne haga ta ke kerdan brio ngin her se ke kerdan merap ngir kat kerdan bagi blang gi snyang gi masih gahan mat komta ter kebal abani thi kebal abani thi ngem kwa bagi patba ki balong gi jintau gi ko ro jumle ken bakla ya kata garukam perka ken mau ke sinshar ka khadar ka diga bu play lo bu bek borenti bandan ka sinshar ka khadar u play u kwa ka sinshar ka khadar kabalat na ka jile shileng khmat kabalat na ka bamsap bat komta ter pi puli na ka kitab exodus kalen nang ka arhulai ka khot ka phra ka kitab deuteronomy kalen nang ka khamre ka khat khandai hantu play u mahami ki dong sinshar ji kon israel wong kumno mewat pin kan riang ka jing bishar mewat nyau shileng khmat mewat bamsap Nabaga bamsap kapin malano eka khmat jiki basta bat kapin kala dor eka ktin jiki ba hok tang ya ka hok badi ka hok men shagri kata ka diga bo blame community ya ka sinshar ka khara bangan ong ya phi bala dangi ngis no tho ya kata ka thme jo ka sinshar ka khara bat ka kumno ka diban dan along ya phi ngem nong ki bri ka ba shong su lara ka dan ka sinshar ka ba hok hakani ka shnong kinong shong hangi kinong ki ba yatli ki ba e kanang ka shong sok kandan ka jing kerman bat kanong ke snot na namar ta hatong im kwa e kata ka sinshar ka kharar ka ba khot ka ba ngi menta ngi perta ngi lek keleng ngi long tang ki nong perta ngi long tang ki nong penshai ngi ngim la ti ban pen bor e phi pat ba ha ka ba kot de ma phi pat ba o ban rai ha kandong ha bari phi rai kumno ngim kwa namar ka daw phi ne penno o shishang la smo yo men sim ha ba ngai ho phi Pia pet yu ba arden pia snow snei namar bola sha ther pala nrenga ong epikum ni what snow snei yu ba arden what snow snei yu ba arden namdan kame ki jing snow snei ke jong pi namdan kame kata nringin snow snei ki tuti ki badang sha elam bakla hadu menta ye ki tuti ki bang pat snow thu hadu menta ba kata kalinti ke bakia kalong kalinti ka banwan ra ye ka jingma ya ki khon ki ti bat ka pateng ka bakit ka banwan kari ke ji kumbagalong menta o ba sarkar ka ko na thai phi ba song sing ji jaga khaput phinim kar kong de mangi ke bala penbek yu pu sam kar chua jungi bala ban penbek ngang ong ka jing penbek ka ba kumno ya ka ba shu IT sa asam dengar ala ai ban penbek dai nam dai na ba shu ai sa asam duai bam la ban penbek Menta lada udon usok kerdat larki kentai ki baju tan seta tiet saiwul naslong kiwan ngangalangat men badang ret namar ki don ki bahi ki basi etan saiwul syak syak penbat kumni por atli ki kti so yu tu saiwul kum tu por atli kti kelan te teng teng da bakla kelan syak sok kerdat ham sok kerdat haklau teng teng dam nang ban lau nang sok kerdat te kadon gawe kasihin haga bakat banang lau tau saiwul bu sok kerdot kat banang lau kani ka por la dei ban pet no ya ka shet katiu pha lau tau khun lau li lau men tung anang pet no nga ka shet jing shet tau khun lau num lau sim du kan siu khap tu dawan mele ayu kum nim khap du sniu tau saiwul namar khap maka jaga bom dei khap ka bade na pedeng uang amla syu ta syu khap bet te kani ka sarkar MDA ka penbek put kum ta te dai nam dai na la shu ai ngina do na igi jaga ki babon kala dong ka jing lilam ka bakrau namar ka ta daw kidan sibun ki bangi ngi kwa ban ekren nai ke ka bangi ngi kwa nin kong e ki pai ba ki ban snow tho pia ban snow tho la kampat her sirngiu ka jing ting ka jong pi nangam ta kala shai ka shisngi arong ka don ka jingma Piba kapot nga snow pladei ban her serngiu. Isu tu ong her serngiu komot kum. Habana jortan ka ting kya ani ngamin tel ada her serngiu me. Ayat nang tu me shu ite kan numut ye don ting up ngala ada her serngiu. Laraki priu ki besong lagi jaka kapot kempat her serngiu hadin baki ikat ni ke nganong sak kanopat nganong ifi ko kipat. Tin mar kita kadang ya ban snow tu
ba manga pi ni ton ni ka benta ka bakra balai kan banong bangin job nang ni napo kani ka jirang constituency ha kani ka election ka banwan lara menta ku mangai pi ngalan yok mensim haba hadin ka election arbusau hadin ka election arbusan ngalan ngasno tu bak ngin nam bakla ublay ul juba ka Voice of the People Party kan sedang bansinsya na do usnam akopra balingan kata kajing snow scam namar habang yak shirum sineng ngai kendo sipon ba kibriu don kilong kemi kibang i join ta jupi don kiri rang ba don ki samla ki am sim kam kutang kata ki don ki briu kiba ngila banang kiba telat aga jinglong briu aga jing emma kiba telat lesi kiba haban yak sat ban im ga jim ga babha kiba nang ngap aga jingdi buat kiba di buat ngisiang buat mola bhar buat ha kabangi ki pat ba lesi ngila banang au tayu de mendi au tu de mendi hendrei ki briu snap ha hendrei ki briu ki bakum gitaru ngai kendo iki ki ang kumno ngai ba ngiyop sa tengi menagani ngiyop pisa ngateng ong snap sini snap kyang ba ngiyok pisa menagani ong ngiteng im don pisa pi banai kyang em ngimong ba pinai pisa tang ba dang ngiyok pisa bai kiat manaru ngim perkhat shu yaladi ngi perkhat ya galoi jong gi kun ba ngi tep be ho pra kyo pila ban mudur ladak tagi bri gedang telat haga jingim kibang idang ong ki mendi ma tay mendi indre ubri ba kumutaru ulas no tho ba perkhat shu yaladi walau yo bai diru indre wong em ka put te hau pra te kumno ken nyinum don jingkermen nam ta ka jai bri kanu tamingi ki briu kibadam ka jing klilani kanu tamingi kita kiba klan na ka jinglong briu lara kiba kum kita argi snutu namar kata ngadon ka jingkerman ka baskem ngam don jing artetin baga Voice of the People Party kanyo eka jingkershan jigi longkme kanyo eka jingkershan jigi samla kanyo eka jingkershan jigi rangba kanyo eka jingkershan jigi nangrep kanyo eka jingkershan wana jigi perlok ki jingi kibarang telat agadi ka bamru ki snutu hi mentadi satang upra ladam don pra lakot denam dene oh mari kita tahu tadi kalau kajing sisa namar kita tahu ni snow tu ba kata don kami ingi ki pat ba bangin yo ya gerkon perkhat ka ba shai ha ga bede ba nongrim ngim kwa epi ba pi pin mi nang ni pin let da kajing artetin re plus scam ya ga nongrim longkat balong jak abajang ngalarai andai tangi kene ke MP steng samai ndai hadu arbo pra nganom kendria naga Voice of the People Party ngan yai ne aga naga party bat ngan pinti kena baga Voice of the People Party kade ban sinshar nadu arbo pra kata kade ka bangi kwa bat kumbagalong habang alek keleng ngai i ya kata ka jing paikmat ka jogi pat ba ka jing kerman bat ngakwa ru ban ong hang ni pi bangi mentangi rong syagane ka benta jong ka sain perthei banyak kun ni election habangi sangi ka party ni tip ba ni rong syaka marantma ni rong syaka marantma te bangi rong syaka marantma kitai ki bele persyai ni ru kinwa ken ki put kilat komno ban chop yengi ban hiartma bat kumbagalo menta o kadan ka jingi hiartma nakaleng saudong ki knam ki ba penher syangi ki nangalam bat ngala kelalang usok pedung ngala kelalang usok pedung barok mentang kita snow bang ja baniok banterio barden ha kita snow bang ja nrengan ong ipi ngam snow per naman ngatip magadiga tomate tama kelem tengah 4 kelem pi kelem tengah 4 kelem namar balai kita ki knam ki baki ki penpai dan ki tau kim ni kita ki knam sisa ki ban nap ki balaban pen klep nomor kim dan ikan nongrim ka shlong tangga jik persang bat pen thami ngatrai ladang ong ya ka kentien pen thami pen sngo thu ba hi ki nongrap haba pi kwa benya dayu kubau jong pi naga sim ka balaban pu pilayu pimla bali ap e pen thor ka jong pi ndai pi pen thami ya ki sim da ki ting shop ki ba pi thau de ne
Penyeng hapok ki pentor ki jong pi thau dur priu pi thau dur mra kasim kepet kamnut banhiar nama kating yo diu priu kadai kaba pi supin thame umdei sao tu o priu shisha umdei tu mra shisha nga kan mau min shwai dang rep I nagalyang ki bayi ngi jungi I pait I jungang asjlek kita sna do sing tek kum ka dur jo sing kita penyeng ka pentor ha ka to ka nur ka lintiat kejap ban penyeng hang tu bat ka por badang rit ngong beli bi thau bi penyeng snu sing ni mo klemen sim ke mem tip you me namang ban penting I ki sim ba kim dei ba kinwan ban po yau to ko ba ti ka ba mut hang ni ru kidan shibon ki jing pen thame yau pat ba ki jing pen thame yau pat ba ki ba bon ba ban persyang ban pen thame na ta dau da pen shong nong rim pet ye gitu kiai ki jing pen thame ki ba persyang bat ngada snolungo menagani ngadon siapo mauet bat ngadawan meeting na mauet syarisiang ngalapoy mi sing appointment step adi ngalayo kita ki message ke babon ki priu kita pa whatsapp ingat tang step masin please pun teli ngapet ka juk bet kini kubur ngapet ki kubur jakhom ke voice of the people party ngakam puli bang jakhom yu gani okti bali jakhom yu ta ka party mo ka parti jingi dapat oh jakhom ha konstituensi jo presiden dang apet ngarki man ngong tip uni nong tha utip ne me ke jingmot jakhom ru habong jakhom de ngatrang ye sung thu kamot ayu jakhom kamot ngi la poi ha ka kim khat le sila bani khun la ga dei yangi bangin lat na kanu ka jinga khun le singi ngam ka kejap ka jingi ka ti lani ngi ban umau ngi ulas ko jakhom khat ban lat na ka ta ka jing ban ju mau ka ketin jakhom kam dei ka ba song sting bangin penan kam dapat balai yang namar beradan kita kinong kersyan kinong alam PPP hana ke belum no nanong keren balai kita kuat balai ketin jakhom namo pat ba sabar kanong krem ani utau pa ardente kumusyo kumni let's go balami lut kita kinong kitkam juga voice of the people party ngasukwa banong yepi kato ka kubor kadai tang ka kubor ban yalam bakala ban penthami yiki pat ba thek kum ba penthami ma phi ki marat ki sim daga ba penyang itu kiting shop klem jingim thek kum tu kamdan ke jing shisha banong baca khom hapo nong klem constituency ndai ke jing persang ban penthami ban penting daga ba puram kito kibalami hang tu Kim don syuk bak ke voice of the people party nadu ke MP election bak ke MDC election ngidang job udang tam arajar tam uniu candidate ujungi balai namar balas ngautu menda gini kas kiseng gi basin syar ki ngautu kala juat palat menta ti kilawang ra ya kita gi put na bar jela namar skiwi benta juga di India habai kun election kita dan kita ki dirty tricks department lani kita katakan ka ikat tunak trikam ka jongki party ka banya subut kumno ban penthami banya lambak layu patba petman gani hapa West Bengal hadin bagami ka jinga pet juki MP jong ka TMC ka jing pet jong ki MLA TMC klami sagoi ka kubor kabanang penkrumar susu berkata kiong baga TMC kan selit ban ya tray lang no lene ban sno no ban pentlin lang no baga kongres nai tang katu kan isi lalap baga di tang ka kubor penthami banang penkrumar jimot yo patba tinamar kata kataw kindon shibun ki kubor penthami nang ni shakhmat ya piu patba telara piu patba pim scam triang ha kata kanong rim pim rai kut nuru menta lesi lada pidang ong ngandang pek kumno ngandang pek haduk kabakut pinang kulmar ka jimut ka jipakat long kumalang mangi kinong alam jaga voice of the people party ngi let be so ba in penshai be upai ba kren ngi ka ba kren kan tho ngi ka ba kan tho le kumno ngem sngap ini at bek lada ngi sngap be jing kan tho tala de ban shono ahi ndai ngi sno thu badang don kam ban let ban penshai so ba Bada bengi lek chupat ba ngim ko ban pin bit ban pin thame pet niwan manta sini niwan tang kat tu ani tli kali
ngem tep upat ba undon tanggai ke bangi kwa kalong bagani ke sur pensawa ke depan piang ke jaga syong ke ba ya piang upat ba kanang bangi laban ai ke jingkren ngem dadan kambon ong ngin let hapo jirang ngin let hapo pentakma ngin pintikna bu upat ba ugi bonpun nama ketangin yalam priu na keleng ngin ai kali ngin ai bai lik bai wan ngin pendiang ke bam gadi ngin pendiang ke baisngi kanang bu upat ba unpun oh ki priu pada bar kenong ani ke meeting hapo pentakma sya ka bahe sisha ndrei ka dei ka meeting ka bala da penbet hi da kita ki nong khot ya kita ki briu ki bala dei lupa ki khot ba ki nong alam ke jongki play i magani la don wat ki briu ki party ki bakam komba ki dei e kita ki nong kersan juga voice of the people party tang ba menta pak las no that no namar bagani ka party kam kai komba kala bakla linti ndrei prosi lap badai kinong yalam ki ba khmat i jong kata ka party ki ba kum kita kinang jur nang ne shakmat tandru ki ba persyang banong oh ka voice of the people party mentah kamlong syuk kumbadan nakapor iba Ricky hanai Dr. Ricky ngasngong pengiladai ke parti gang timat mentah ngarang ibi baro ki nangalam jong voice of the people party ngimlong kita ki briu ki bam tip ya ka akor ke buram ngimlong kita ki briu ki bam dan ge jingkit klik ngimlong kita ki briu ki bam tip yu play i shakri play ni tip yu play ni tip ya ka akor ke buram dan sibun ki nangalam hapo ke party ki badan baro ngi dan ya ke jingkit klik tinri ki persyang banang oh kat haduk ban penok mensi mi ginong kersyam pra kumbaga long timak la pi ya ke PPP bahkan say kumiu Dr. Ricky oh kias keren snowsen ya ke voice of the people party kia ajia rock ya Dr. Ricky masin klak nagani ka pertai mo oh bat makiru aga tu por kira keren mengiru gin hapan wat yo kortong ubalong kum Dr. Ricky Hendrai laga snow thu pat tu tanong kersyam pra ki sedang sagabeng ya Dr. Ricky kerentang san minit anaki oh sedang saban kento namar kita kadau larangi ki patba ngidang syak pin kenting harakum gini ki jing pin thame ki bandang pon nang ni syakmat nganong ipi ki jing pin thame kin sawan le si shagini ki chaka ki jong pi oh ki ban yathu khana kumni yathu khana da kumtai nrengarong ipi ngaget bagi patba ki snotu balai kape kat shabalai bau patba jonggeri unong ngin ala ya ka voice of the people party nabar ka don shisha kata ka jima ka bakraw ya ka chat meriu but kum ka party yang bangi ngimlek tang bangin shele election ngi kwa ban pen kranya ka chat meriu te bangi kwa ban pen kranya ka chat meriu ngi lek keleng panong yu patba ngi don kam ya ka jingeteli ngi don kam ya ka jingeteli kani kalang ka bakong san tam hangi kum ka chat meriu nakatadaw ngi pertana ka por si ka por yang kumno kenriam upnar ubhoy uwar ulingam unongtray umulang nilang kaway ka chat benriu o dan gibang lila shano pi ban penyatliu khasi jongi o ngi sno tanak banyero ikiwe ki chat benriu bagilong gibay tli ndai da pois ka chat benriu jong tingyong o lila shano ka voice of the people party ki nongalam jo ka voice of the people party kim judon kum kata ka jing perkat ngin ngin kon ngin pen shai ngin pen snow to bat nga snow ban aingo yo play ba mentang le i bakalawan dor kata ka jetli hapdeng jungi kum ka chat benriu let's giant the hills upra usawa let's gitan sepni jongari upra usawa here jagatemri boy upra usawa let's gitan mingi upra usawa what asor shlong upra usawa kata ga jingetli bangan ong ebi larangi la snow to ya ga jingetli ka jingjok ka don akmat jungi larangi si parangi don larangau menong hep what kuslai don bakta ipingan yak larangi para jungago bala dan bakta ebi nyen yak larangi telikum ta si para anum dan bala ban penpra ya ka yeng kesem gaji baga jingade gaji si para lara mangiru kindram upnar ubhai uwar ni pendono e gaji snow dong ni pendono e gaji snow time ni pendono e gaji snow kenhon balang nyen pobe jaga chat menreo kamana no ebi kombangi bu thong
Namaran kinolam juga Voice of the People Party. Kibu thong bangi de ban job lai puar nagan lai punriu teli ke constituency. Kandai nagan riu po lai puar nagan lai punriu ngide ban job pada bang ong kumta kamut bangin iro eka Garu Hills ngin job na Garu Hills ru ngatigna bangin job kumba kalau menta kadam kecing angnut ya kecing kela warapo Garu Hills ngelawan pun sin lari ngila ban lek Garu Hills ka jingkla nang tai kanwan nring yong ningkong ni don kam shwa ban pu ya ka thong bat ngam don ka jing atin tin mar ka tau kan long ka thong ya phi ke bedon na ka jingalang ya gitu ke bal kershan ni ka Voice of the People Party ba pinangai kershan la de don ke bal kershan ka MP henry ke bakendri no ha ka MDC le si imat pimpat snotho ya ka nongrim bakar kom perkhat ka jungi tingiwan na mar ka ta banong balai pinsukan ri nong rimno tan na ka week election hadin ka week election ha ka MP pilarai ban kersyaningi mdai ba phi tho I Dr. Riki nama pisno ya hap ya ka nong rim pisan nya ani kom ka party kom no tang ha ka MDC pa pikir ri ano ka peni tang don kam bangan soto kamba ya ka kom perkhat juga nalam juga Voice of the People Party ngilek na mar ka ta daw keleng-keleng ban pensyai ban pensnoto ba way bangala dan ha ka Voice of the People Party way bangala rai na do mendagasni nganya ine hadu u arpo pra bangidalla ban pintigna ban pinjob MLA nang ne na jirangan sa pet pat nau arpo pra syakma lara kina tribha ngalane larkim tribha ngenpret ta ka jikai ka bangingi kwa ya phi ko kipat ba pat namar ka ta daw ngatip ba baro ngi kwa ban I ka jingetli way bam kwa ban I ka jingetli juga jat beriu dai atau pim kwa ban I ka jingetli juga jat beriu rakti ke ba kwa ban I ka jingetli juga jat beriu nang ngin pa ya ka kubar ka ba syai bagi pat ba jong ka than jirang kipat ba juga jirang constituency kibaya snow ya ka jinga wir bat ka jing khot syaga jingetli juga jatbriu kiru kilai rakti ngarungan rakti manon ra ya ka jingetli apreng jingi ka jatbriu bat abang ini teli bonsin kandon ken ka jingsingan bala ba ong kumta kamdai bangi don na goi pat ka jingut bangi le sarong bangi le bakala habai teli lapiang anong kiwi ki jatbri hasar shlong menta ki kren ya ka sur jong ka Voice of the People Party balai ki kren kumta na mar kiong bakani ka party menta o ka yo jingker shan ka baklan na ka jatbri kasi kumbalang ta ki kasi paro prapo hadu kandai po na kay sispa kila kren syai bikin aila o kir kyong kapha bangiruk ya kershan lem namar ka talangin yo wari ka jingkershan nakini namar ka jing kulari ka jingi kalo bangin wan ra ya ka sinshar ka khadar ka bakhoi baraba ka dan ka sinshar khadar ka bakhoi kan dan dru ka shong suk shong shngan hapreng ki khon benriu bar hapreng ki nong shong shnong ni dan ni ka jing angut ka bakhra banon ra ya ka jingkala nrengin pat kwa ban kren ni kita menta namal ringi kren ni kita menta kalong kumbangi hikai penbanding dengan sarkar MDA bahkan purthubut mo mensyua ki ang ngi ka parti ka bakot tang sayo tang sia surok menta kiru la le eu lang kili la le bam jado asundon bam putharo hadin prasnam bagi sensyar kidang tip menta baka bangga jado yudo mo tenamar kata daw ko kipat babi kidon sibon ke jing perkhat ki bangi don kum ki noela bangi don ru ke jingit ke basket lado play hula ngap ke jingwai jong ke chat meriu ngila syale ben kini kisnan o kipat ba jungi hapo lapangap bapelitang bakin rat ru kimyo pat ba jungi hapo mausikar ki supek kai kini ki bon shnai yang kmai ka bayal di kimyo ka sarkar ka khang pi ayu kini ka sarkar kong ngimla syoban penemya ke MCCL katba kipin KM ya ki cement factory se Gentiles ka bak ta wat ya ka maryang o ki kenno yangi bangi super syak bet kat kabadan ngim persyak kat kabadan henre ha bangi I bakata ka roi ka par ka piwan ra kampen mentoy ti ngi utrai muluk utrai caka piwan ra khnangi ki project bahe ka piong kita ki mega project Pitip bu try meluk try jika umla te ban pentrai kampion ra padi company ki banabar kini ki company ki banabar namar ba ki don ke jingedei ba ka sarkar ki try torti ka kam ka surak shna tang shi banai la kho
dan gi kep kok tang dak ketiru la kasrok ka gi repair sepo Garu Hills kendai keluar tang adin alpos ni ne khat kendai sni la pra ka bagum kata katri karoi ka par ngim kwa pe ke assembly ki trei hangtai po assembly ki tei ka assembly ka bathmai dapat dap utu tunum pelun lahap Shwaban plik lahap seketu tunum ke banak khmat repair malu mala kading jing ija burom kat kata ka ying dorbar ka badon burom pet ye kate ka tunum ka baki sedap dang khambha ba sedap samsnyang mangi komnu nginum kran gan ye kata oh dia ngana bagi super syabet ye ka roi ka par ka bon ra jing mentoy ban ai kam ai jam gi samla ayu jeng gi bayo kam ki jat kam ayu ngiwat kam dei bagi persya hang te po vivanta hang te po mariat ngiwat jing tip ki samla jengi ki kon samla jengi ki yok kam ayu hang te ki yok kam ban thok kerteng hatu ka hakatu ka hotel barung nang ta ki yok kam ban pen ko ye ka kamera ki yok kam ban kliap jan ki kam manager ki kam supervisor pat ki bahe yo lu ki beri ki mana mal aba kunta hato ngin chusye nalor kata menu belum try ye kate ke hotel menta ya kate ke dam site ke baki ong galum niru ke baki pat bak sheklet bam picnic sheklet khawai ye tho nang ni sikmat nga try kala e ye ki beriu ki bam dei ki bakhan ka kamai ka kaji ban let rong hang te ngin du no badi kate ru lalong try la ai wai siki kraja te kin ru po de ki khandai posnam wei ba pila ai wai ru posnam shejrong kala e ban pan phai pat ye ka to jaka wei na pedeng kita ki ba ai wai bala banim san ru posnam hadir dan Ndrei mlele bala biang mengi mata ngidon kam mi ke ke bangile bangin perkhat ko ki pai babi ka jingmi juga voice of the people party kadai man ai ka jingkermen ya ka jat mri o don ki bang pikir shan BBP pia yo ayu nyo yu ki ong mo o ngi te pet khai de yong kat baman kam kontrak pok ka bil ruyo Shongkali private penpa siren ta yediong kat bamon pulit menjubat na kata daw ka sami kata ka kerdan ha ka jat meruji ukhasi judan kerdan kumbolong udkhar bangila ban ong lesi syarithor udkhar udon ujai bapo udon ujai bakrau ha ka jat meruji judan jai bapo judan jai bakrau ndrei menta hapo ka jing sinshar jong ka MDA lami kita ki high level ban mangi ki pai bang yong ki de ki low level ko ki pat ba hato gim dei ban sngotu hato kam na dei ka poringi banginong in penan kam hop ye ka por ka jingi namar ka ta daw ngi lek siki pat ba ngi kai o don gi ba ang utu arden ukran hop u she penan kam hop ka ba upa unut pa banong ban pha shim pisa bet por election nga klem ong lek pan pisa na ki candidate nga si ong wat julek pan tama ai te ngan ong wat shim senongan lek la mga Tangbang ong haba ai shim manar de ong kublai shibun tamakan mau kabut te hau pra mo tenaga taga daw pa ibaw pi pisa shim be krampan tangba kabut te hau pra nginai be oh shisha kani kalap penlong gi bebun menta bakin duk tia ngile kumnu menta ta kani kano kersan pra ka be rakat palak teme pisa da ai kai shim be pepek kabut pat myo men shwa te we ba ai pisa la mi jinghen mendam mi jinghen re numar ba upat ba ulas ngutu o lay asgauti pi ong kumnu ngin pin bit bet ti pi ki pat ba ong pin bit ma pi baro skata mentala dei sakapali jingi bangin pin bit kelaya pi dei numar kata raw kani kal air pra kat sabalik kadon kal air pra kat sabalik ngemi kai ga sneu ringi ong ki pat ba wat lek pan haba ai hi te ong kublai shibun gain ba pisau snei yanga ka ru kentei yangi ki beduk ndrei ban ong ba pinya pen de ka bot te em wat numle kumta te ki dei kita ki ki jing pen shai ki ji yaki pat ba bat kai ga snow pla kalong kai ga snow pla pia snow ye ka jing kren jo ka tu ka doctor haba kali pe ki ki samla ba sha than hante po maran malki ka tu ka di doctor ka ba dan na po PSC Smith Henry Hausnam ajar khatra masnram mangak election ketua ke doktor ke syaweng no balik ke syaweng baka teribah ngi bro apa ki teribah ke officer ngi kemen kenang bakan mentoi pat ba
Ngat kemen lagi doktor ki trehok, ngat kemen lagi officer ki trehok, ndrei buon ki nomi kmat jingi tang kam trehok u officer la ting yo yele election ma uni. Wen no uni mlong. Wen no ngal i ki kendep si shagani ka than jong piru beladon ke jeki jeki tagi seng ma bagadon ke jing tmu ban wen no USDO jong gani ke civil subdivision haba ki pai ba ki utrei bha bali ki kwa wen namar ki bon ki nomi kmat jingi kilongta ki ting la yo ki nong trei ki officer sarkar ki betrei hok trei bha ki ting penban yo uyele persya yeki ladau deu Emily betrei shitom Wei ubala ban supen klem tumta haga kam sakri pa balingin ting ide ban kemen namar kata kata kini kide ike kiba pia ban snoto namar bagi perkhat be tang gumno ban pen klain ya ka shuki ban pen scam me ka shuki ke junki ken le de ginu ki lat ken le de ginu ki linti ko ki pa babi ka thong ngi ko ban bo kum ka party kalo ngidei om tang ban job agane ka MP election siteng samoy ndai ngidei ban job kampon Ini banyo kampun ke bot kata kadi ke thong ke banyi bu kum ke party nama kata ini bu thong lang kum ke nongsan jang ke voice of the people party namar lara ngiyo kampun ke bot kan ai ke khubor ke basyai baga voice of the people party kum baga bu thong sisa baga job life war ke bajune ngila ban job life pesan kata kalong ke jingle isnei ke jingker khu ke juplay ke bangin the sngu Henry pan sinshar lesi larangiyo life war kalapiang tangbangin trishitam kata kade ka thong goji ngira seimenta yoni u kertong Dr. Baskem merbo uban mi bujuli haga jaga jong Dr. Ricky AJ Singpan bat ngin peni syakari India baga voice of the people party kam kerjo nongelam katon kin nongelam kiba upai bau shania bat kiba tibit banya sa ya ga jinge Baik Dr. Ricky kajing jiet kajingi Dr. Bas kamu pai unoi kai hapon dihu oh kamu ke kamu pai unoi kai hapon dihu oh kamu ke besuk ngisno tho bo pat ba uskam bangi ringi ko ban job mentangi seidu doktor nanihu seidu priu budan buram osno temat tindrai bali phikwa ban pini khon yang election ka ba ete Balai pin syu aisuk ta kato ka syuki Raja Sabha. Dalam dana. Balai pin mai da syuki Raja Sabha pipine kun sitom bapli Dr. DR El Nonglai da kade ka syuki Lok Sabha ka bajuak bapinyo kade ka syuki Lok Sabha ka bajuak bapinyo menta namar ya shisha ban pun ku bor ya Dr. DR El Nonglai kumbakila penpau bau de tibit ko piang Andai kate tang batin supin thame upat ba kisno tho ya ke jingjop ka e ndai kisbua tang bakan kham kiu ka put bangin sei to kotong bopiang mar kisno tho shai upat ba hi udang skem triang renga snos nei habang perkhat ya gani ke jingle jong kani ka party kalau di manai suk shong hayin perkhat ke tishan embo barden abha Dr. Baskem undan apa lok sagi dan kita semua palat jaga parti yang ani Arden te susak ruwet kumni nangta Arden subada seneng lem si itu badeng do tudang yang kalau balik nama ngati ngam judan por ban pe comments ngam ju tapet pipi dan kania tang baga ktin ju pi tangam so tenang ngam ju pet hendrai ki babon pat bat kamang semua tenang yang dah ketir badeng do tenang baka ku apet bat ya kata juga BPP aku menang deh ndai nama bang semua hak ya kata ketir ya beton ya ini aduh begini yo ban bat ilakam juga sensyar ka kara wanam pai syu sygadang wanam pai syu syagaman ndai aduh atopra tikna yin ai ka chikarshan ya tikna yin ai ka chikarshan ya ka voice of people party ambat bni ya ka chikrmar nagam ta ka party to play on kurkhui di VP ban na po play on kurkhui di VP ban na po kom ga jong ga jing ya shot jang pa le ya tho khana shatai bau pra shatai than wase jang ukraine ni le ya tho khana shatai bau pra shatai than wase jang ukraine ni ngin pan klein ni bot bat nen rong kita ngin pan klein ni bot bat nen rong kita kino pershan ikam dei tangba kino pershan ikam dei tangba prata petet rukom ne ga prata
Honorable Kurkuibi USA.